Kublai pi baros ka thup khubor jengi ka dan Bosco Media Network. Kimat ki ba konsan men taga singi kilong. Kan mau iet ki bahayeng hasem ya kalungku senam balai wa Archbishop Dominic Jylla. Penbena mental health policy ka Sarkar Meghalaya. Dan terang bat siang khalai kasino ku James PK Sangma. Ban yang rang ba triang uba bindo persya ya kibut kendriang. Tementang ini apash ki khubor ki bakambnya. Laisnem ganti mentaka singi ka shipau tarik urisau arhajar arpuar Archbishop Dominic Jylla kharbhi ulaklat no naka nika sala perthei haka shipau tarik urisau arhajar kharkhandai naka jintenra katrok babun shaka haka Lusa Country Oakland California United States of America haka por arpau baje janmiet kapor ha USA katba kidang shong haka kali Toyota Prius balanyadu padar Matthew Velankal parish priest ka Saint Isidore parish ha Danville kabadang hab hapo ka Oakland Diocese ubala yap hashen katbau Archbishop Dominic Jylla ula yap ler sange klongsnam hashen kamet yap jung Archbishop Dominic Jylla kalapoi ha Shillong haka arpoi tarik urisau ya kabala priang paddo nut deki pau hajar ngut ki pat Catholic ki he ki han ki rit ki ria bat ki lok ki jor ki badei na ki wei pat ki jat jinget blei Hasenda ka yeng mane ba ka Maria noi rap ki Kristan latep ya kamet bala pensle je uri nong sharai langbrod halat ngkra Mentaka singi kalungko singi yap kabalai ki bahayeng hasem jung uni uriu kraw Archbishop Dominic Jylla kiralet lang krui sa jingtep jung u ban duai ban perto ban kenmau buram hiki mati jung u ki badang pau bat shat shena tengkreng haka jingken mau i jau niu shakri jung u blei walada ulayam penban ka serngiu jung niu shakri jung u blei kadang te song melon ya ka yeng kasem pat ya kabalang baro kawei Ka Kongselina Jylla kharbhi ka men jong Archbishop Dominic Jylla habakran shakilat pathai khubor kalai thu ba uni ushakri bala pensle jong ublei ulong uba tipsngi uba minat uba trei shitong bat uba dap daka jing it ba jileu yala ki parabriu kumu kinyi bat men jong yeng kasem ju tengkai ban mai ban sneng ban kro kat basha kakam ki baduk ki ba shitong bat ki barang li ki dan hakmat haka jing it bat jing sngosen jong uni ubala jet jong ublei kala penkut ki para ki persa kayi kasam berok kawai lapdeng ki jingkan mau bathang klempeb kadu Archbishop la pun ha ki jingkan mau ki ba ngimla chu ban nyom tang ra tho ka kor ko khamar ban ka bible ngla tang ba nyer jar tangi we jingkan mau bathang we kan mau sa haru menta abi yo sngoy kertang Archbishop Dominic nei madang website ong ka jingkan mau tang tengalong senar BI ba i jusneng dukra yang i para baginya i ingin terli baginya kroy benyarap baginya be hakayap ka im hamtam lei banya sulam bagi baduk kata kacing kemau jong halu kata Menteri Katanat ka kwat ka khia ka Jylla James PK Sangma haka shipau tarik urisau ulapan bena balabu harensan padba neha public domain ya ka Meghalaya draft mental health policy kawade ka policy kerpang na ka bentaban sumar pet bat selok ki nongpang haka bor perkhat ki badan kam ki jingyara bat jing sumar bakam kerpang habapan benaya kani menteri ula ong ba ka Meghalaya kalong ka Jylla ka baningkong ban pentri kam yakani ka policy haka than chate lammi ngi kari India bat ka balai pat haka ri baro kawai Hakani ka sngi ladan lang ru principal secretary bat ki he ki han katanat kentiu jingko jingkhia ka Meghalaya menta kalaya te soskular bat ka Tamil Nadu na ka bentaban pentebet ki doktor ban sumar bat banya selok bat ki tu ki balat tebet haka kam sumar yakum kini ki jad nongpang health. The emphasis will also be laid on building safe spaces and a first responders team who would offer psychological first aid. Here our focus will be to prevent and address distress and loneliness. Other salient features of this is early identification and care pathways. As part of an integral public mental health approach, ensuring early identification and care pathways through mental health triage scales to address concerns based on need urgency while building effective follow-up systems. Menteri Katanat Khajna ka Sarkar Jylla James K Sangma haka singi ningkong ula pentep basyan Katanat Khajna kan salum mi kinong yalam niam baro banyatai sani halor ka jingsngo khia jongki kabayade ba ka Meghalaya Regulation of Gaming Act 2008 badru halor ka khalai kasino ka Jylla
Menteri Habakran berkilat pathai Khubor ulaong ru bakade ka benta joka sorkar ban sngap ye kinu ki sur jings ngokhia jo kinu ki kunhun ba mi khmat ye ki balang. Hakaju ka por ulapan pauru ye ka jings ngolem halor ka jingja ka ba kino hikai kontrak ki mat dangshen. Amla ban sngo thu ye ka juban nguit pre joka sorkar MDA ka bala penbena bala pensange ye ka khalai kasino kat ba mentapat kadang kwa ban wanra ye ka ne ka khalai kasino Haka Jylla. Hatu dang dan kampanye keren habala rai ban numan ra eka khalai kasino. The forum, and I think that it's very important for us as a government to listen to any voice of concern that comes up by a group which represents the church. And I would like to also tell you this, that I will be setting up a meeting to discuss this issue with them and to see how we can take things forward. No, I think that it was uncalled for, any kind of force used on not just teachers but any section of society who wants to peacefully protest. I think it's very uncalled for and very unfortunate. It should not have happened. Uwe ni kinong yalam barim tam ka United Democratic Party UDP ba bindu lanong uloong ba un yeng rang ba triang ban ye khun ni kibut kenriang kinong yalam joka UDP ki bala penlong ya u ban artatin ban yo tiket nakaseng ka ba ulalong unong yalam barim labun bun snam. Uloong ba menta udan hakajing artatin ba ka party kan ai tiket ya u na ka benta ki election MA ka ban long house nam arhajar arphulai. Hapapan pawya kani hakilat pathai Khubor uba bindu lanong ubala longteng usembut menteri rangba Shongkonor ka yendor bar thawan bat bon kisan snem ba ulalong UMDC kalat umkhra nong thamai ulaya thu ba ula raikut ban mi bet ban aireng naka nongkram constituency compare laka UDP ka ai ne kam ai ticket te iman ngam la bandong ewe no ba pandan kung perkat wabian kampat don ngampat don kejimut muta ru ya mentah ndai ngalong ipi ba haba kimai ngai tiket tengah hab ya la ka jong berhenti tambah bandai rung sakanu kono parti ya kata tu ngamdon jimut tengah saya perkat dah ada penpena lagi thank you. Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association kala penlong ya ka executive meeting bakar ke hakashipau tarik urisau ha Shillong ban ai jingpen shai halor ka jingpen sange ya ka jingya khi hakasingi sajan hadin balami shibun ki jingkul mar haka nyau tarik urisau ka executive committee jong ka seng kinong hikai kontrak kila penshai baka jingpen bana u president ka seng u babu birbor yang tem ban pensange no shwa ya ka jingya khi kamdei ka bawan tang na ushimen henrei namar ka jingkwa kerki palat ki babon ki para nong hikai banlum ya ka meeting haka janmit nyau tarik urisau badai haka ne ka meeting ki para nong hikai kila shimrai ban pensange no shwa ya ka jingya khi lai thuru bala pensange ya ka jingya khi kadai halor ka jingbam hun ya ka raja u minister ka tanat puli puthi u balak menrumbui Nagalyang juga isi ngilerai ban ya call off no ya ka agitation hangtei bangin yo ban penlong ya ki meeting sakiwe jaka bangin yo ban simpat dagi wi senjam ki bakham tange kumjur hakate gasngi kalalong ka jingkulmar sebab palat yangi ki paranong hikai hakaba iwei na ikhun jong inong hikai jongi ibadai na West Gentile Hills la hakate gasngi new tarik I ja ikhulum jong iwei ni hikai ibawan banesim mentalang bat ni hangte haka agitation de kalami jingkulmar na kata-kata mi hab ban call off ya kita agitation ban penbet ini kendrom kendram baro akan hon jo ki hnyauthli ki self help group ki badan hapo kashatri jo ka Sinrop Lang Village Organization ka badan hakashnong rong mesek ribhoi district hakashipau tarik urisau kala rakhe ka jingdap shisnam jongka hakate ka jingra khe dapsnam ka Sinrop Lang Village Organization lawan ban penrehemen CM do MLA umsning constituency ba Jason S Maulong kumukongsan ladon langru uba Lancius Emli urang ba shnong ka rong mesek uba Abitius Taro cluster coordinator uba Johnny Rambai kiri rangba kinongkit kam joka SVO ba kenthop ya ka president kong Blandina Solang Piao bat ki dekhot jong ki hnyauthli ki self help group ki badan hakashatri jong ka teka village organization
La audio ke dap snem kum kadak kajing kemen hakani kasngi. Memorandum kijing dongkam ki babun kisuki ki met kini kita nam ta video ngam try pim di ban artatin ya kata nama ki eki bangala balle da bor bangala ban ko da bor chang nadi ngan pelle go bhan go bhatan pangasu ai sakoi nuk sai pi ngong ba kum kasnong ba kani ka dong ka thang stanat ha mga non sene ka kawan sini yo kata ka jing e namar kat bangawan sene ngai iba ka durjung pi po samrekhe kino ki program ko pipele ram ngai iba pi ai kamet ban sim kadi mon makadyan bat kadi kata mga sutana mga wan sini kadong kathai kai men sim yung aru banga kumuta nong mi khmat banga ri ban pet susu kham hai dali kadong kathai bari ke ege jing dong kan ma kusnong ni bro ko wai Kaseng Tremon Ngobha Constitutional Right Forum CRF na kilom garo ki bathmu ban yada bat ban kentiu ya kajat penriu achek habaro kiliang kala pli katanat bathamai hasnong raksam gre Kinokit kam jong ni katanat bathamai kilong Uwujas Sangma President Nagaland B Marak Vice President Dinan Sangma General Secretary Willen Sangma Chief Organizing Secretary Bat Unan Singh B Marak Assistant General Secretary anga kham khagen anga CRF nya nga prisinok ana mamung saloba anga anthanga riska thang daktawa songi dilga parang baksa aru nagre angnas khang jat ko sungri delengapa tentang injil lidalang donga wan dake aru dengtang mansa chinga lidalang sa kanai nok mena mungsa ko kan gin chimude an chinga GAC raksam griyo GAC bukot kapa donga GAC lidalang baksa aru no dengtang memberang baksa kumongi ji khamrang ko khagen chimuong ba anga wang ko apsan wamang baksa kumongi khamko khangen anga jatna alsungna anga amat tepat anga khamku khaanggen amat tepat angjang skinga tepat ia kusan anga khandeki akaina simangna anga bonat nakon namnakam lakon methela Barakitu ki kubor ngla poish kabakun tar hadu bangin de syambiang kublai shibun